Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka kinhun kinong kamay arshaka hanong ba Shillong ya kabalatip kum ka right to serve Shillong kila ay ka jingkarshan ka papuray ka kinhun all Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association kawan sa panlong ya ka jingki klembo por ha ka khandu trik mentau banai bankhang ki kali tourist ki banabar bandej bo ikinong Shanghai Pradesh ki jaka jungokai hapo ka jila Habayakran mau presiden kanika kanhun uba ki nong kanri ulo baka kanhun nong kamay arshaka kalai kajing yes no ktilang but ay kajing krishan ya kanika kanhun kamay tourist kajala namar kanika kanhun kadai kapapet ya kakhya kashan jong kajala kumtaw la karpat ya ki bakamay arshaka ha kasngi yakhi ka AKMTTA ban khang ki kali kamay ki bakit but letbo ya ki nong Shanghai sha ki jaka jukokai hapo kajala kinong kamay arshaka kidey banes no ktilang baro nakalang jungi kinong nya arshaka ro hapo Shillong kabangi khot ka right to serve Shillong ti nakalang jungi ro kani ka jingi ki jong ka AKMTTA ti ni ai ka jing shanya ni ai lang ka ti ka yang common nomar ni bai kani ka association ru ka de ka bapai ya ka khyak shan jong ki khna samla jong ki pai ba jong ka bri nyu trat par ko we nakalang jungi ru hi ni kwa ba ka ka ba mangi ki trash nong ki try muluk ki try ri ngi shem jing adu kata-kata ba ngi shem po kalat kamai la yo kam yo jam te ngi ru ngi ai ka jing kersan ka ti ka yang kaman ba nga karpat ru ki banyak skuti baro ni kini ki ba kamai ling ba ki asaka ba ha ka tu singi bo penbet jong ka AKMTTA yang karpat ba ki ni snok ti lang baro atau pila kendu berkina lam jong ka AKMTTA bane kane nilai kendu nilai song nilai ya beli jumut lang hi ka jing ka jing tray ka ba ngi kendu para mangi te pila bane tu kena dah bade ba ka jingai lanti ka jong ki bat ka sarkar kum ki jing ba pi kendu lan ne kum ki kawai hi te ka jing ka ba ngi kendu ba sarkar ka long ba ngi nakalyang jungi ki banyak arsaka ngi suthu adu kata-kata ba ka jing ka bona yangi omtang yangi ru ba was sau sakaru dan nakalang jungi hi ki arsaka nila ajing po siya ka sarkar na du usnam araja aku arapulai hadu kan menta nila dimanu ya ka sarkar ba ka di ban ayangi ka some identification kum ka individual permit kenang bakal long safety yang ibaro ki banyak ban kamay da kini i arsaka dan nakalang jungi nila diman ka ba hadu kini kisingi ki baladeb nila le kendu biang siapo ka transport department nakalang commissioner ulangi kata kan notification kalau apa hapo law and order department nang ila de page hapo law and order department kata kan notification kadai ka bepelat da ka rental scheme tingi kom demand ya kata ka rental scheme ni demand ya ka individual permit ka rental scheme ka bangila puli ha katu ka bumut ba ya katu ka rental scheme ki balak ban apply ki de ban apply ki badan skuti san hendru teli te katu kala ikut sai ba ya katu skim ka papalay ka sarkar ka debi ki businessman o mingi ki pakamay sisngi ki babam lang to ki pakamay nang to sisngi te nakalang jungi ngi kerpat dang sisin ka sarkar sobha ya ka ega papila kular ngi nadu kitu ki por ki pamenswa sobha palak Jakarta ngi demand ya ka individual permit fi palak da kan skim ka balong business ya no te kam donjing ngahap so ngahap kemudian kita ka individual permit jufir tapat keempat long kam menta te keempat long ka demand jungi ka individual permit hadu mental ke pampat issue kan tenek lang jupi kan hun nya asaka ke ka senjam gua pin ya cekmat nakalang jungi te hadu ka menta nomor beli ni kamay hari lejong te wala kataru ngi kwa ban ngina demand nang ka sarkar bangin long legalize su kom kwa ban penlong illegal yengi tingin le kum no haba baro ki baya kamay ki don kamban besai ki kun kiti yang asam te kapan ai ka sarkar ngin kamay biswa kum ne nakalang jungi nakalang PPT itu ba kamay online na basu yang ni di ba kamay offline namar online nanangi kamay online dai kadai ngi habanya bagi company ki banabar te plus nang taru balingim kwa ban kamay hoy kadon ka ka aggregators ka palami ka Shillong kani ki badi ka local aggregators ka just 24/7 te ngim kwa ban kamay namar bangi demand ka individual permit nanangi kamay bat kitu ki aggregators ngina bansiu arsha kamot kawai ngina bansiu sa aggregators sa kitu company but sa kawai ngina bansiu sa kalyang ka government halo ka permit dan nakalang jungi demand bet tangka individual permit
ka permit ka ba la ban ai bi skuti ka ba kalong be kumki local taxi but sa kawai nu ako ban ba kani ka jingja ba halor kani ka jingja ba kasim kani ka AKMTTA so ba kalong ka AK ka ba sosi ba namar ba ki kali bana bar ki wan kerthap ki rung kerthap sa ki tourism spot shene sa tai pe adu ka tu ka jingja ka ba suyalap ka jingja ba sosi jong tu ka sanam ba raja ba guvansi te ka turu kalong ka AK ka ba namar ba ki lokal ki mio banlet da ka kali la jong sa tai ka sa jaga tu ki boro tana kaleng jungi kerman bat ni karpatu sarkar ba sobha kani kadika kalat yo kam hi khana samla ki bom don kam don jam ki bala abyang ka qualification ki bala abyang ka jing puli kani kadi kalat yo kam yo jam sobha ngal karpat yo sarkar sisin bahkan penlat no ingi ya ka individual permit